Ha kajing yo mensim na kajing ai bor ke sarkar India hapo kajing elam jong menteri rangba do keri Narendra Modi kishipai keri India kilapen I ke bor jongki bat karukom trekam jongki hagani katayo kabakila yai da ke Operation Sindur. Ke Operation Sindur kadai ke bala jet kerteng do menteri rangba do bat bala ban ong bun na kajing Khyrwit kishipai India lakalong na sun na duriau bat na rengkau ki babun ki long ki bala saiso haka step jong ka khandai trik jemang arajara arpusan ki Indian Army kala pelat Paidbah ye ke video hapo ke rensan social media ke baki peni kumno kila penjulor ye ki drone jong ke Pakistan ki baki temu ban penher bat pen bethai ki katto kat ni teli ki jaka ki bahab jamu bat ki wei ki jaka. Ya kini ki drone la penher da Pakistan Armed Force bat am tang kata la ban ong bahaga pratrik u jemang bat kumjuru ha ka por men step jong ka khandai trik u jemang ka Pakistan kala persang ban her thma ki babon ki jaka bat ro ki jaka ki badang ha ba po line of control jong ka Jammu and Kashmir. Haga ba pelat ye kini ki video ke Indian Army ka ong baka pha ka Kyrwoh shekin nong song keri India ba ki yang scam ban yada yela ka jong keri ba di ki ba persang ban le ka ba sneu on juba da ka bating Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut ped ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.